Good morning, yapi baro kiba pet yakani ka program hakani ka step ngapdiang ngobha yapi shagani ka program Wan Khynnah to Iaroh ka program jong ka Jingiaseng Khynnah balang Presbyterian Nongthymmai. Hakani ka step ni yo ngindon ka jingialam jingrwai na I Jeremiah bat I rabdi hensu gayang ka kinyalam yangi ha ka jingrai na ka kot jingrai ka basan spa kandai pu kandai but hadien kata nga kot ro ya I rila ka yeng gat pho ba in yalam yangi ha ka jingpule na ka Ktien ka jong U Blei bat ro ha ka jingduai but hadien jong kata pan ngin yo ya ka special number na I pidate nala karbitai but I banbet nala karbitai te kumta Hashwabingin ya chakmat dungin pai U Blei ha ka jingduai ni ai ngo yami ko pa ya kani ka step jong kani ka sngi bingi yo ban one pat atrai kum ki khon ki jong me ban Iaroh ban mani ban shakri yami try ha kani ka por nga duai ba min don rungkat ban ni wei atrai ha barok ki bynta jong kani ka jing shakri ka jongi atrai na du ki ba yalam ya ka jingwai ki ban pule ya ka Ktien ka jong me atrai but ro kumjuh ki ban rwai ya ka special number but kumjuh ro atrai ya ka jing ya ka khubor na ka Ktien ka jong me nga duai ba min yalam ba mi do min se mu jong me atrai but nga ti ki aka baro ha me atrai nga nget ba me yo sngo ya kani ka jingduai ka jonga nga pan ha ka kerjeng jong Jesus Christ amen. Wan Khynnah to Iaroh, hallelujah, amen. Urom you Christ baro, hallelujah, amen. You Jesus belongs him, ha pola kamin sim, ngin ai ngo kat ba him, hallelujah, amen. Wan Khynnah Iaroh jam, hallelujah, amen. Try Jesus krau kanang, hallelujah, amen. Ulong unong pen him, ba inamin barim, hallelujah, amen. Junong in ngo you try, hallelujah, amen. Jing Iaroh in ya ai, hallelujah, amen. Ha bring lang in ya shem, hak mat ka ket paskem, ban burom sim to dem, hallelujah, amen. Bynta ngan pule phin na kitab Lukas record nong kaba khatbai record kaba bai hado sao kala jaro ha ba udang duai ha kawai kajaka ba anda ula wai no wai na ka ki senran jong ula ong ha u ko try to hikai yangi banduai kumba unanesu ula hikai ya ki senran jong ula ong te haki happy duai to ong kukpa jongi ba hapneng long ba khoi kerteng jong me Wan Khynnah jong me long kamon jong me haka kendo ro kumba hapneng bentang an pule api na Jacob nong kabasau dekot kabapra to wan hajan ya U Blei te on wan hajan ya pi to thet no yala gikti ko pi ki ba pop but to pen khoi no yala ki dot no ko pi ki ba sindot men sem to ngin duai ko ba jingi ba habneng long ba khot ka teng jami Wan Khynnah jami long kaman jami haka khendo kum ba habneng hakane ka step ni wan ban aingo yakane ka por bang yo ban mane bat ban yo sngo ya ka Ktien jong me
jingwai ba men kren yangi bat ba angin jan shame kumba ka kring jong me kala ong to one hajan U Blei ba on one hajan jong pi sa sisin ni aingo ya kane ka step but to don lembat ni haki tayo ki kansawan ngapan baro ya kane haka kerteng Yesus Kristus dong pan emjongi amen. U Blei, Jeremiah and but I rab di hinsu ya katuka jingrwai ka bapilaya lam yangi nangta U Blei ro ya I rila ya katuka jingpule na ka Ktien ka jong U Blei but ka jingduwai jong pi but kumjuh ro U Blei ya I pidate nila but I banbet nila karbitai do U Blei unang kerku ya pi but unang pendon kam ya pi ha ka jingim ka jong pi ka baman la ka sngi Dementa ngila poi syaka waipat ka bynta jong ka jingshakri ka jongi bat kata kalong mangin syashkor ya ka kubor na ka Ktien jong U Blei dang shen menhakani ha ubnai December ngiyo ban rakhe ya ka Christmas but balai bangi rakhe ka Christmas kadai ka jingyale kemen jongi ya ka wei ka jingshisha but kai kata ka jingshisha kadai ka jingwan long brew jong U Blei sha kane ka perthai but kane ka jingshisha jong ka jingwan long brew jong U Blei sha ka perthai ka bamut ka jingwan jong U Blei shangi ki brew hangne ha perthai ka long ka jingshisha ka bapen long ro ya ka jinget
Kristan ka jongi bat ro ka ba penlong ya uni U Blei jongi U Blei jong ka Bible U Jesus Christ ba unlong u ba unique u ba pair na ki wei pat ki Blei namar u dei tang uni U Blei jong ka Bible u bala one hi dan ladi sha ka ne ka perthai ban wat yangi ki briu kumta ka ei pat ka bynta ka jongi haba U Blei ula wan ban wat yangi ula wan ban yit yangi ka ei ka response ka jongi ka ei ka bynta ka jongi but ka Ktien ka jong U Blei ha ka shithi sha U Jacob ka lanong ka basaw ka dakot ka bapra ka ong ba do jan to one hajan U Blei te U Blei un one hajan jong pi draw near to God and he will draw near to you ka ei ka response ka jongi ya kata ka jing wan jong U Blei shangi ka long bangi ro ngin jan sha U Blei bangi ro ngin wan sha jan jong U Blei will draw close to God kumno ngin la ban wan hajan jong U Blei kata ka dei ka khubor ka bangin pet dane ka jinghikai ka bangin pet ha ka ne ka step kumno bangin wan shajan jong U Blei tungin pai shu U Blei ha ka jingduai a trying ai ngoi me ya ka Ktien ka jong me a try ka balong ka jing bam ya ka jingim ka jongi ka ba man la ka sngi but nga ai ngo ro ya me a try ya ka Ktien ka jong me ka balong ka sharak ka ban betin lenti ha ka jing yat lenti jongi ha ka ni ka jingim ka jongi kumta a try shipor ha bang wan ban dem ha ki slajat ki ba khot ki jong me a try ni duai ba men play ya ki jing mut jing per khat ki jongi but ki don wot ki jongi a try but to ya rap yangi a try bingin la ban sha score but ro bangin pediang a try ya ka Ktien ka jong me a try ha ka jingim ka jongi a try nga nget ba me yo sngo ya ka ni ka jing duai jongi try nga pa ni ka ni ha ka kertang jong Jesus Christ amen te kumno bangi la ban jan sha U Blei ki don artli ki bangi kwa bangin ya pet ha ka ni ka step kumno bangin jan sha U Blei but kini ki artli ki long ki practice ki jing pen melin ki bangi la ban le ha ka jingim ka jongi ka ba man la ka sngi kini ki jing pen melin ki long ki ba don kam yangi bangin le individually ka ba mut ba ki bangin le marwai halade kamdei ka ba ho ngila ban jan shu Blei da ka bangi wan shi ki Jingiaseng handrai ka ni ka banga kwa ban bangin ya pet ha ka ni ka step ka long ba ngin jan shu Blei da kini ki practice la ni ki jing pen melin artli ha ka jingim ka jongi ka ba man la ka sngi ki ei kita ka ban ningkong ka practice ka bangin la ban jan sha U Blei ka dei bangin besa ya ka jingim ka jongi ha ka Ktien ka jong U Blei nani ngan ong da ka Ktien pareng feed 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 on the word of God Dengin kumba habangi ni yang man lagas ngi ya kani ka jingim ka jongi ka donkam yangi bangin bam jing bam bangin tei ya kani ka met ka jongi kum taro ya ka jinglong mensiam ka jongi ka donkam yangi bangin tei ya ka but kumno ngin la ban tei ya ka da ka ba ngi besa ya ka jinglong mensiam ka jongi da ka Ktien ka jong U Blei to kumnongin la ban besa ya kata ka jingim ka jongi de ka Ktien ka jong U Blei lani how can we feed on the word of God ka baning kong ka long habangi bam jing bam man la ka sngi habangi bam jing bam ni haban shim ya ka to ka jing bam but ni thep ya ka ha ka shintur ka jongi deinim deine te kumjuh ro ha ka jingim ka jongi ka ba man la ka sngi tongin shim ya ka ni ka Ktien ka jong U Blei ngin shim ya ka but ngin pule ya ka ngin shim ya ka ni ka Ktien ka jong U Blei but ngin pule ya ka but habangi pule ya ka tongin kan mau ya ka ni ka wei bang ngim dei ban shu pule tang bangin yo jing tip ngim dei ban pule ya ka tang bangin shu yo information henrei habangi tongin kan mau ba habangi pule ya ka Ktien ka jong U Blei ngi ya kan do pat U Blei ha ka Ktien ka jong habangi pule ya ka Ktien ka jong U Blei ni perkat ya ki jing perkat
ki jong U Blei kat bakum ka Ktien ka jong habangi pule ya ka Ktien jong U Blei ni ngam jeleu bat ni wan kham shajan jong U Blei haka jingiadei ka jongi bat U Blei kumta kumbangi bam jing bam ni bo ya ka jing bam haka shintur ka jongi kumta ya ka Ktien jong U Blei ro ni shem ya ka bat ni pule ro ya ka kaba arpat habangi shim ya ka ni ka jingbam bat bangi la thap ha ka shintur ka jongi ni ktharu ka dan kam yangi ngimla ban chubo ya ka to ka jingbam ha ka shintur ka jongi henrei ka dan kam yangi bangin ktha ya ka to ka jingbam ka bamut ba habangi puli ya ka Ktien ka jong U Blei ka dan kam yangi bangin perkhat bat ngin pusan halor ke ka ba ngila puli ni shim ya ka Ktien jong U Blei ni pule bat ya ka ka bangi pule tungin perkhat bat ngin puson ngin perkhat kumno ngin perkhat ka kren yano hangno kumno shapang ka ka jinghikai ka bangi yo na ka ne ka Ktien ka jong U Blei but kumba habangi bam jingbam ni bo ha ka shintur jongi ni ktha ya ka to ka jingbam menta ngimla ban shu ya ka to ka jingbam ka bangi la ktha hapo ka ni ka shintur jongi ka dan kampat yangi bangin ngo ya ka to ka jingbam te kumtaro haba ni pule ya ka Ktien ka jong U Blei but ni perkhat ni pusan ya ka dan kam yangi bangin consume ka bamut bangin pule lendet ya ka Ktien jong U Blei memorize the word of God habangi pule ya ka Ktien jong U Blei tungin da pule ya ka in the perkhat bat pusan ya ka bat ngin penmalian ro ban pule lendet ya ka ka ba ka Ktien jong U Blei ka don ban ong hangi bat ngan yatho ya phi ka jingman toy jong ka jingpule lendet ya ka Ktien ka jong U Blei unong roi sam ha ka sam ka ba shispa khat khandai ka de khat ka ba khat wei ong your word I have hidden in my heart that I might not sin against you ya ka Ktien jong me ngala bore khop haka donot jonga bangan le pop yami kumta habangi yat hakani ka jingim ka jongi kindon ki kep kindon ki por kiba ngidon le se bat ki parlok jongi lani ngidon ba kidon ki kep kiba ngidon kam ban shim ya kanu ka rai perhaps kadon ka por bangi dei ban make a choice but kumta ngidon haka jing klumar jingmut ngimtip ka ka badai bat ka bamdai yangi bangin le but hagata ka por le se imei ipa ki himmen ki paralok jungi kimdon hajan jungi bangin yo ban kli jingmut naki ka ban yarap yangi ka dei ka ne ka jing pule lendet ya ka Ktien jong U Blei ngan ong ya pi ba pin shem ba kum kita ki por ladangi dei kita ki khna ki banang ban bore khop ya ka Ktien jong U Blei haka donwot ka jongi U Blei lang ba mensim jong un pen kan mau yangi ya ka Ktien ka jong U but haka ta ka por ngan ong ya pi ngin yo ka jing pen shai ka jing yalam lenti ya ka ka bangi dei ban le kumta ka dan kam yangi ba ngin pule ya ka om tang ban chu pule ban yo jing tip henrei pule perkhat pusan bat ro pule lendet ya ka ni ka Ktien ka jong U Blei namar kumba ong nong roi sam habang bore ya ka Ktien ka jong U Blei ka donut ka jonga bangan le pop yami nangta kabaar pat kumdu bangila banjan sha U Blei ka bynta kabaar halor ka jing pule jongi ya ka Ktien ka jong U Blei ka don kamru yangi ba ngin duai but ngila yo sngo na ka jing kren ka jong I pastor one bok hakani ka Sunday ka baladem kumnu ila batai yangi shapang ka jing duai hakaba ila ong ba ka jing duai ka dei ka jing duai ka dei ka jing ya kren pat U Blei ka jing duai ka dei ka jing ya kren pat U Blei nang ta shu ro kumban penken mau biang I pastor ila ai hangi ka jinghikai shapang gitu ki santli ki jingkeli ba manu ba dei ban duai ya ka ngi dei ban duai hakanu ka por ngi dei ban duai hangno ngi dei ban duai bat balai ngi dei ban duai I pastor ila batai sha yangi ya kitu ki santli ki jingkeli
chapang ka jingduai te kumta nganget bakani ka jinghikai hakani ka step ro ka long khandiat kumban shu continue ya ka to ka lesson ka bai pastor ila ai halor ka jingduai ka jingduai ka dai ka jingiakren bat U Blei bat habangi yakren bat U Blei habangi wan sha U Blei ha ka jingduai ngi jan sha U Blei but I pastori la ong ba balai ngi dei ban duai yong bala dangi e ya U Jisu ngi dei ban duai but ro ngan ong shu ba la dangi kwa ban jan sha U Blei kadon kam yangi ba ngin pelut por ha ka jingduai kadon kam yangi ban spend time in prayer. But lada pipet ha ka gospel jong U Lucas kala nong ka ba khatway kato ka dekot ka ba ningkong hadu ka ba saw kung ba ngila yos ngo ya irila ba ila puli mene ngiyu I hang to ba kini kisenran ki jong U Jisu Christ kila yos ngo ya U Jisu ba U duai but haba ki yos ngo ya U Jisu ba U duai kila let hu bat kila ong yu kumno Kim shim la ong yu ko Jisu to hikai yang hi kumno ban le ya ki kamba kim shim la ong kata kim shim la ong ro ko Jisu to hikai yang hi kumno ban yalap hanrei ki ong ayu ki ong ko Jisu to hikai yang hi kumno ban duai teach us how to pray so kau saka ngan continue ya katu ka jingkeli ka ba I pastor ibo ka ba I ong balai ngin duai ka next jingkeli ngan ong kumno ngin duai but ban jubab ya katu ka request jong ki senran ki jong U Jisu Christ ha ka gospel jong U Lucas ka lanong ka ba khatway ka da khat ka ba ningkong hadu ka ba saw U Jisu U ong ya ki to hikai to duai kumne. This is how you should pray. But ya kani ka jingduai ka bangi baro ngi tip la khat ya ka jingduai utrai. The Lord's Prayer. La khat ya ka jingduai utrai om na marba U Jisu uduai ya ka. Handrei la khat ya ka jingduai utrai na marba ka ne ka dei ka jingduai ka ba U Jisu ula hikai ya ki senran ki jong U kumno ban duai. But nilaban ong ba kani ka jingduai ka long kum ka pattern la ne ka nuksa yang ni kinong buat jong uro kumno bangin duai tungin pet ya kata ka jingduai kani ka di ka jingduai ka ba baro angi jugu duai haki yeng ki sem jongi bat habangi let jingiaseng baro angi la lendet ya kani ka jingduai ndre Jisu haba hikai yang ni kani ka jingduai ka long ka pattern ko mga ong ka long ka nuksa yang ni ro ba habangi duai tungin kan mau ya kini ka jingshisha but habangi ong ya kani ka jingduai tongin kan mau ba habangi duai ngi ong ko pa jongi uba habneng ka bamot ba habangi duai habangi ya kren bat U Blei tongin kan mau bangi wan hakmat jong U Blei u balong ro u kpa jongi u bangi e ko kpa jongi uba habneng ngi wan ngi duai kumno ngi duai da ka bangi bo haka jingmut jingper khat jongi ba U ne U Blei u dai u kpa u jongi long ba khoi ka kerteng jong me ngi duai da ka bangi bo haka jingmut jingper khat jongi ba U ne U Blei u bangi duai ulang u kpa u jongi ulang ro U Blei u bangi mani ko kpa jongi u ba habneng u kpa jongi u bangi e long ba khoi ka kerteng jong me udai U Blei u bangi mane wan ka hima jong me ka ba mot ba ngi habangi duai tongin da kan mau ba ulang ma u ba hakle tam he is sovereign uni U Blei u bangi duai udai U Blei u ba hakle tam but ngi long ki subjects he is sovereign but ngi long ki ba hapo but wan ka hima jong me long ka mon jong me habangi ong long ka mon jong me ngi bo ha ka jingmut jingper khat jongi ba U Blei u long u try kan rat but ngi long kita ki ba shakri ya long ka mon jong me wan ka hima jong me long ka mon jong me ha kan deu kum ba habneng nang ta ngi ong to ai hangi menta ka jingbam jongi ka ba hala ka sngi to ai nang ta pat ngi pan na U Blei ngi pentip ya ki jingdon kam ki jongi but habangi pan na U Blei habangi pentip ya ki jingdon kam ki jongi sha U Blei ngi bo
haka jingmut jing perkat jengi ba udai he is the giver. He is the giver udai ma ba ai yengi. But ngi dai kita ki ba receive ki ba yo pediang ya ka jing ai ka jong U Blei. To ai hangi menta ka jing bam jongi ka bahala ka sngi to mabro yangi ki rengkang jongi kumbangi rungi mab ka bales niu yangi habba hadin ka jing pan jongi ni duai ni bo ha ka jing mut jing perkhat jongi ro ban pan map na U Blei yaki jing le pop ki jongi ka ba mut ba ni bo ha ka jing mut jongi ba U Blei u bangi duai u dei unong penem. He is the Savior and we are the sinners. Ni day kinong pop. To map yangi yaki rengkang jongi kumbangi rungi map yaki bales niu yangi. To what yalam yangi sha ka jing penshoy. To what yalam kabamot ba habangi duai dongin kenmau ba ulong ma unong yalam lenti jongi. He is the guide. He is the guide. Udai ma nong yalam lenti jongi, but ngi long kita kinong yat lenti. We are the pilgrims. Kumta habangi pet ya kanika jingduai, but ha kabakut ni ong ka jongme ka long ka buram ka hima ka buram ka dei ka jong habangi penkut ya ka jingduai ka jongi ni sile kata barok da ka bangi boh ka jing perkat jongi ba ka buram ka bor ka dei ka jong U Blei, but hadu kata ka dei hadu bom jukut. Kumta kani ka jingduai ka jong U Jisu ka ba ula hikai ya ki senran ki jong U to kan to ai ba kan longro kan nuksa ka pattern yangi kumno ba ngin duai. Kumta kumbala ong hakabas dang kani ka jinghikai kadai ka jinghikai syapang kumno bangin jan sya U Blei kidon arteli ki ai ka beningkong kalong bangin besar ya ka jinglong jingim jongi haka Ktien ka jong U Blei. Feed on the word of God. Kumnungin besar ya ka jingim jongi ka Ktien ka jong U Blei da ka bangi pule ya ka ni perkat ban ni puson ya ka bat ro ni pule lendet ya ka. Bat ka baar bangin jan sya U Blei kadai da ka ba ni duai. But ni duai kumno habangi duai dongin bo haka jingmut jing perkat jongi bangi duai ha uni U Blei u belong u kpa u jongi u belong ro U Blei u bangi mane u belong ro U Blei u bah kletam u belong ro U Blei u belong u kenrat u jongi u belong ro U Blei unong u ba ai yangi u ba map iki pop ki jongi unong penem u jongi bat unong yalam lenti u jongi bangan ong yapi baladangi long ki khna ki ba pen melien ban practice ya ka ne ka practice ban pule ya ka Ktien jong U Blei but ban duai haman la kasngi ka jingim ka jongi ngin jan sya U Blei but habangi jan sya U Blei ngan ong ya pi pin yo i ya ka jingim ka jong pi ka ban long full of wonders ka badap de ki jingpula ha U Blei do U Blei un kerku yingi. Amen. De mentapan ngin pet ya ki assignment ki ba ki khna kila pendap ha ka ne ka tayo ka baladap. Kublai ya pi baro ki hep ki barit ki balaya shim bynta ha kane ka assignment jong kane ka tayo ka baladem. But ka assignment ha kane ka ban one pan ka long ki don arteli ngan bo ki jingkali ka beningkong ka long ngakwa ba pin memorize ba pin pule lendet arteli kino ki verse ki ba pis ngotenat memorize arteli ki favorite verse jong pi but tho yaki but kabaar pade kabaar ka assignment ka long kane ka dei ka long kum ka reflection ka bamut ka long kum ka ba pin perkhat kam pelut por ha ka jing perkhat but kata ka long ba to tho ya kane ka jing duai u try but the perkhat ro ya ka word by word line by line. But pilaban pa yakani ka assignment jong pi ha uniu number.
Te mentah ngila apoi syaka bawai jong kane ka jing syakri ka jongi. Pat kumta tongin ya onglang ya ka jing duai utrai. Pat hadin kata ngan sapenwai. Ko kapa jongi ubah beneng. Long bakut ka kerteng jong me. Wan Khynnah jong me. Long ka mon jong me. Ha ka kendau kumbah beneng. Tu ayangi mentah ka jing bam jongi. Ka bahala ka sengi. Tu map ru yangi ki rengkang jongi. Kumbangi ringi map iki balik sniu yangi. Tu wat ya lam yangi ru syake jing penshoy. Han rai sumaringi ni ka basniu. Na ba jong me long ka hima. Ka bor bat ka buram ru. Hala karta. Amen. But hakabawai no tu ai ba ka jing ba ka jong U Blei ukpa ka jing ai ka jong U Jesus Christ ukon lembat ka jingiaselok jong mensiam bakoi kini lai ha uwei kin don lem rengkat bat ngi ha kani ka step bat ro kumjuh bat ki riunget ha keleng setlak jong ka perthai na du menta shudu ki bam jukut ro. Amen.